Ka East West Group of Institution Bangalore, ka khot admission na kamta ka nursing but paramedical course, ka bala itho da ka Indian Nursing Council, ka buy admission ka badunatam, but she's pa percent ka jingyokam. Pila ru ban apply da ka education loan. Na kijing mi kijing keno habaya day bagajing don jang kijhur kibala wanra na yo barpeta ka jala Assam sa ka jala Meghalaya kibala pendan kam da ki chemical ban penjar ngam jubor lani ban we rong yaki na kalyang ka kong BDS Mukhem Commissioner ka Tanat Food Safety ka jala Meghalaya hakashitare ujallio araja apun rio kalam mi shikhamat ban ai kijing pensyai. Habakran sikilat patay kubor kakong DBS Mukhem kalaong. Bana kalyang ki officer kilalat mi sigiyo do ban siem nong muna bat yamanta andang ap ya ki kaipon. Kalaong bana kapor sa kapor katanat ka jusim nong muna hakabaya David ki jhur ki jahap na ki yo ki hat om tang hakapor badon ki jing ujor. Ngalayo ya katuka jing ka allegation mo ba kile kumtu hapo Assam. Ti nagalyang jungi nang ni ki officer jonga ki lalit siyo ban check tinga kalmen ba ke lada ki don kum kita dengan sayo ya ke report na ki kasha tin sapet ya kani nakapor sa kapor ni left ya kini ki samples ndi tang habadon kum kini ki social media news mo ti henry ki officer jong ki left ya ki samples na nakapor sa kapor ti ga routine check jong ki ka ba amdon kamban da betha tenang ta pede na luar ba ngilef ya kini ka don ru kani ka pan India samples kamot ka bakila decide na po Delhi ki jat samples ki bangin kini ki officer kin haban ya kin lum mentau benai pat kum ta teter lala ki jong ki jat jing bam ke kamot ni kimot na Meghalaya ni Shimlang baro ki state hari India ki Shimlang itu nang ba ka FSCCI ka laban compare ya ki result pade ada ka don kenu no ka basniu lani ka don ka jingma kamut ka laban shim ya ka senjam ka ban ya si ban khang lani ban kum ta kin take action mo tenri kum kani pade kam da judon ni Nalor kata kalau angru bakampat lap bandon ki chemical haki jhur ki baladap ban siem nong muna bat kumta kala kentui ki pajba bakin long ki badakar habat thiet jhur baladadan kanu ka jing ipher ki diban pentep syakatanat hakbe dei bat kini ki jhur tingi hang ni ngim pat julap hi abangi perform ya kini ki spot test ru ti spot test kamut ka ba test be hang tu te kini ki mo ki ba yo report no hang tu te kum kini ru ngim lap ngim pat julap bakan don kum kani ti men sisin ngi don na be dei baru so asal la habale spot test ka pen I ba ka kambiang ka don ka pesticides ti haba ki don kum tu bade mod ye kitu ki samples ni shim ni ra ni pa test pade support laboratory ken ban yo ban confirm mo ti anda habala ra sala pade kamut ka lab report ka biang kam don ke ti kamut ngi la weng no hakabidi bat kani kabaning kong hi ngasu ngowan ong ba kabaning kong tikadi ki pat ba mo ngilong concern ki pat ba ni bayo ki bapliken ya ting rumah rutit tenri ngong pi ba la ban pe dala diru la ti ban yu itho tu ki jingbam kad kuma ngayu I social media ni kal asyai ba haba ki pat ba dala ka jong ka kmat ki la ban yu I ba imat don sisa ke te haba ki don ka jing artien nga advice ki ba kin num dei ban thien bat ba esi na kalyang jong kila de kilam kinwan ra pan man kin pentip ini kinwan ra ki sample sa office knang bangin yo ban le sha ya ka kam ka badon kam yo hale haba ki officer jong ki le chi yo esi yo kim lap lani mo namar ba om baro kin ya dia lut kum kita de ten rila da don na peding ki customers ki ba yo I kum kini ba ki don smo ba shim thiet I ki tu ki sample sa shim ye ki tu jong ra changi ru ngin pha ban test ban le mo te kata ka de ko we te bat nang ta ka ba ar ka bang ko ban ong ba kipai ba kinum di ban ting rumah rutit han pendun kam ya la ka jong ka bor pet ke jong ki ka jing start ke jong ki ban kendia la da pi idon ke jing ma pentip ini te nang ta pede ha ka be de pat de bat ke ik action ka ba na ka liang jongi ka bang ile na ka Commissioner of Food Safety ki officer jong ha ki la le chi yo kin live ki samples ban ngin pai ki shala ti ngin sahabat up ya kini ke report nda bala awan ke report nda ba ka biang kamut ni kala biang la daga don kanu ka problem pade ti itu ka further action kan ya chakmat lada ki don subo menta ki la live ya kini ki samples ne ti lada ka long unsafe kamut habang yung unsafe kamut ka balong bombit ban bam kamlong safe su ban bam ti kum kini ngin ya directly ngilaban file case ki sokot
tenang dapat dia lada kadi lada long sudan tang kumni kumtai kam dei ka bapen ma pa de than ni ka jengkot jengkia kata kamut ngin la ban lek tang ha ka court jong adjudication officer. Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F haka jingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la aikan diat bada ka batau bha. Kam kata ika dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi panai kita. Kadon ka we ka jing mentoy bakongsan. Kakot ka kia. Ka nutrition bakam bha ka jing im bakam bha pendon kam daki marba medon ka sharp plus F menta kasni. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya.